Ka perthai kelas sedang ban kelumar hadin jong ka jingjur ka thma hapo jong ka West Asia. Kari Amerika menta kadon hapdeng jong ka jingikhi jong ki pajba kabada ki pholak ngut ban persa ye ka jinghir thma jong Donald Trump ye kari Iran. One eye oxygen biang kari Russia bat kari China ya kari Iran hapdeng jong ka thma persa ye kari Israel bat ye kari Amerika. Kenyo ka perthai yok khi da ka thma ba ka balai nang ni sakhmat. Ki khat santali ki jingterwa jong Donald Trump ye kari Iran ban penkut no ye kari kathma kala penlong ye kari Iran bahkan pedang ye ki katto kani ki jingterwa bat ka thmaru kala sedang ban hiar suki chai hanrei lingba ke jingwan ai men sumbyang jong kari Russia ba kari China kani ka thma ha West Asia kala ban kut no lani kala banang shirkhai shu nang ni sakmat katkum ke jia thu jong ka channel tuap jong kari Israel kia thu ba ka jingwan esim menta biang jong kari Russia ba kari China ban penthut ya kari ke jingthmu ban sange no ya kani ka thma jong kari Israel kari Amerika persa ye kari Iran kala bandon ke jingpulong bat ba kala keno ba kani kala bandon AA halendat jong kani da ka ba kala ong ba ka jingnang wan ra jong kari Russia ba kari China ye kari ke jia penbaik kan sanang pasnu susu ya kani ka thma nangni sakmat bat kani kan dei ka wei ni ki mat ye kran ki bala ban penslam ha da kari Iran ye ki khat santali ki mat balabu de kari Amerika ong kate galat pathai khubor ha ka sngi uplay ni ka lyang jo Donald Trump ula kamba kari Iran kala pedang ye ki babun ba ki mat ki balabu de kari Amerika lingba ka por balabu de kari Pakistan ban penkut no ye ki ka thma ka balayat menta kumba shibnai ai haba ajing kran hapo jo ka Financial Times u Donald Trump ula pen pau ba ka teran kala menjur ban pedang ye ki jingturwa jong ka Washington ula ong ba nagi babun jo ki mat nagalang jo ka teran kala pedang bat nagalang jo ka US ru ka sngodai bandang peteng ban ye kran ye ki mat ya ka baka kala bu boro watla nagalang jo ka US kampat la satia ban pen pau pa ba ye ki khat san teli ki mat ya ka baka kala ai ha ka ri Iran bat la ong ba lightly na ki dei ki jingdawa ki ba kongsan bha ye ka ri Amerika baka kala bu ha ka ri Iran kawai kalat pathai khubor Guardian kale thu ba kawai ni ki mat ka kongsan ya ka ba ka ri Amerika kala dawa ya ka ri Iran ka longba kade ban sange no ya ka jingsna nuclear program ki badon hapo jong ka Nathan ka Fordo bat ha Isfahan bat ba ka ri Iran kade ban sha'ru ya ka jingwan jengo jong ka purthai ya ki jakasna nuclear ki jong ka ki badon hapo jong ka tigri nang tas ka wipar ka jingdawa jong ka ri Amerika kade ba ka ri Iran kade ban sange no ya ka jing ai tiar siat ya ki nu ki kin hun sengking atiar ki badon hapo jong ka Middle East namar ba kani kade ka kambe an bat ka bomla setiapan pedang da kiri jong ka Middle East kari Iran kade ban plino ya ka Strait of Hormuz na ka patagi kam khai pedang jong ka perthai susu la ong ba na ka lang jong ka ri Amerika kan samang pisa kerpang ya ka jingjot jong ka ri Iran na ka patagi ka jingsa kta jong kiru pajba ha kini ki nuclear plant lingba jong ka international provision bat ba ka deiru ban wengno ya ka jingpen kala ya ka jingmang pisa ya kini ki jakasna nuclear ningkong ka ri Iran kala kentai ya ki jingturwa jong u Donald Trump bat kala thmu ban yale baik ye kala thma hadu ka bakut hanrei ha ka bakadu ka ri Iran kala haban pendam bat ban snap ye ki jingturwa jong ka ri Amerika kini ki jingturwa ki kentup ye ka jingpen bha ye ki jaka ki bala syak penjot ha ka thma bat ba kan se ithu ru ye ka bor sanshar jong ka ri Iran ye ka jing sanshar ye ka Strait of Hormuz katkum ka channel 12 ka ong ba ka ri Amerika ba ka ri Israel ken ye trailang ha ki bor sipai lada ka ni ka je kran snuthu jungmot bat ka ri Iran kan ompoi sha iru kumta kani ka je kran kampat kut satya karang don hapreng jo ka je kran hadu menta hanrei ne galang jo ri Israel ka khlam sange satya ban herthma wat hapreng jong kata ka jing kran suk ka barang ya hadu mentaru kapurthai ka tip ba ka ri Iran ka don ye ka je dei ka jantam ka jong ka bat ka ri Russia bat kumjuru ba ka ri China kini ki artli ki ri ki bolong ki nongshun ki kraw jong ri Amerika nagalang jo foreign minister jo ri Iran u Abbas Agarshi menshwa ula pentikna ba baro ar ka Beijing ber ka Moscow kindon hagalang jo ri Iran lagadei haki bor sipai lani lagadei haki tiar thmaru kari Russia kala pen kre ki satellite ki ba bhatam ban ringdur bat ki drone jo ka juk start ka ba menta ban kersan ye ka teran naga jingsha hirthma haki sipai jo ri Amerika bat kari Israel nang tai ki jingdon jing em jo ri Iran ber ki wei pat ki tirthma
kiba kensai jo ka juk start ke bamenta kat kum ka jingdon kam jong ko Iran ne ka liang jo ko Rusia kan penbiang ye ko Iran kum juru ko China ru kalamang pisa kerpang ye ko Iran bar kala ai ru ye air defense system jo ka juk start ke bamenta ye ki missile ki bala ban ya dai ki jhat bat ki wei ki pat ki terthma ye ko Iran bat ki babon ki terthma ya ba ko Israel ka lap lingba ki lingkhot lingkhai lap penti kana ba ki dei ki terthma jo ko Rusia kat kum ka je thu jong ka financial time bar la yo jing tibba na ka liang jong he jo ko Rusia bu he jong ko Iran kiladon ka je kran ka sop sop halor jo ki kam terthma ki jong ki kumno ban ai ka je dai ko Iran na ki air strike jong ko Amerika ba ko Israel hadin jong ka jingja ha ka arfu fratrik jong 9 February jong snam hajar ahonru haga jingshap nyap no jung Ayatollah Ali Khamenei kumta gari ke jingturwa jo ko Amerika ye ko Iran ban sange no ye gari thma dagri ki khatsan tili ki mat ka jingdon jo ko Russia ba ko China kan sabu jing e bha ye ko Iran lakan pedang lani kan taj ye gari ki khatsan tili ki jingturwa jong ko Amerika ye ko Iran bat menta kini ki artili ki parlok jong ko Iran ko Russia ba ko China kidon hasanda batka bat kani ka thma ka la ban kutno lani kalak banang kraw susu nang ne sakmat kasyong hakini ga artli ki riparlok jong kuri Iran kublai sibun tat hadu ikendu hagawipat ke video